Kongres ha ke jilla hene ke sngi nengkong kala pediang burom ya uwei ne kinong isai an balarim ke jilla uba Erwin Sutnga Shaka Party. Nakaliang jong uba PNCM Working President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee habakren ha ke jing pediang burom ya utei urangba ulaong ba kane kan aimen CM shushu ya ka party ha ke jing penkre ya ke election how arhajar arpulai. Wainaki Rangba ula iba kasanyi masima bat kam tambo kumbu wainaki advocates leseng bang background iba Erwin Shaka Party Kongres ka jungi bat kalong ka bangi susngain ban iba Erwin hangri beton kat bangi bat ngangi scam ka jung wan ka jungi kan yarap sibun nam ka Kongres ka jungi khamtam ka jide batru ka party organization ka jungi iba bun ki issue ki bangi haban race la kalong hakan ko benta tinggi susngain ka jungdan ba Erwin kan yarap sibun ban ne pon kan party iba Charles Mangan kum ka dak ban yang subhai Shaka Party in pendeng ya ka ujung ka party. Thank you. Perkat bah ngalap siang perkat bah ki imdai bah ngasu siam ya kan ikarai deka bah sule klem de perkat ngalawan ya keleng saudang kari ngatrai pilai I bah sadu station block 1 block 2 ro ngilai ya man kan ban study ya ka problem ngalawan ya habun nadu ribhoi nadu west Giant Hills Shagaru Hills tengah klem lai hari ngalap ko wei kalong ba nakal yang pai ba kadon ka jing ngog diaw ka deep sense of frustration of the common people. Nomor belai the rich are growing richer beruspa nang ruspa ubaduk unang duk haki ars nem ke bengiyo ngi bagi syak dan shop akan ka khlam ki ars nem ki bagi bait bathon ki jongi our beloved ones have died have suffered we also have suffered due to the pandemic u para arkami jonga ude bodengkong ai banyak akan snem kepala ada haunai me his anniversary ka jingdap snem ku jongu wande ha khabai tarik bunai me ka wanra hangai ka jing ka besar kai phan mar blai ngai I ya ka ka bajia ka yeng ka jonga ba ngai ru ya ka ni ka jingdu jingkermen joki long yeng long sem kham tamba kalat kamai kaji kalat yo kam yo jam kalat ban sei ka jingkermen the chance for hope to come again in the midst of this pandemic is something which is very very problematic kawai ngalak ban ongi piba ngaladu ya ka jingkermen ya ka MDA government